Pynphai nia u Manang Ai Sutnga pyrshah ïa u MLA barim ka Mawlai constituency, kata u Bah Proses T Sawkmie, halor ka jingong ka jong u, nga sngewkhia ba don kiba duh thiah duh dem tang namar ba nga kular ban ai sha kiba duk ba suk ka shnong Mawlai ka tulop MDC jong nga lada nga jop. Kito ba buh jingkylli ngan bam da ei khlem shim tulop, ka jubab ïa ki ka long ba nga don saw ngut ki khun kiba la trei bad i kurim ruh iba don jingmih, ong u Bah Proses T Sawkmie, u ex MLA ka Mawlai, u ban ïakhun kum u kyrtong shimet ha ka MDC election kaba mynta. Hynrei na ka liang u Manang Ai Sutnga pat u la pynphai nia kumne bad buh ruh ka jingkylli. Saw ngut ki khun ba la trei ba phi la pynïoh kam na ka jingïeit u paidbah, katba u paidbah pat ym ïoh ei ei. Mynta pynbieit pat da i tulop ban sam sha ki paidbah. Tip ka ban dap ïa baroh kiba duk, kin ïoh ne em tang 500 tyngka marwei. La pynkut u Manang Ai Sutnga. Khublei shibun.